bro sai simpat kamir besuk kemen jamir besuk kemen di bro teman ta kasingi ngan ong pi halor jom kapang lamar bangai i mo baki long kemi ki don katok kat ne ki long kemi ki ba kwa ban yo long rang ba sinong ki ong ti halor jong ini phang so bangan pule ke bible mo menta kasingi kadi ke jong pule naka kitab hawar kalau nong ke balai ke dokot ban riu ti ngakwa ban pensai kendian ba kini ki long kemi ba kwa long rang ba sinong kimdere ban ong long rang ba sinong ong lada ki kwa ban long kli jong ka sinong ti kidi ban ong no haka jaka jong headman kidi ong head woman ken ti kamut ken sayo ban yo long rang ba sinong namar khamsu ti ngalango ru ba konsil ba baro sikata mo ngi ong bet ba ka ong bet ba ka dustur ajak kentei kadi ka ba bah kaya dustur ajak kentei kadi ka ba long ka dustur hi ka ba nadu mansua ulong sua mansua mo ba ki ajak saka kemi ti menta kamut haba ajak saka kemi kanong kenti saka kemi kandok siap saka kemi menta te kamrang ba sinong piap ai ka kemi namar lada ka menta kamut lada kit khia ka kentei ha ka jingjenjar ha ka jing kit khunrei lani ha ka jing lanot ka jing sipa jongka nei ti kamut kit ka kentei ti kat ba menta da ong kwa long kli ka kentei bat ban long rang ba sinong kamut ki persya ngas ngau samut ba ngas ngau samut bat ngas ngau samberki ba hanga hi ngam persya ya kata ka jing kwa jong ki kentei namar balai sngap hangni ngan pensai pi naka gospel jong u kani ka anjung bahalor tam mo ka anjung bahalor tam naka gospel jong u naka city jong Paulus apostol seki Korin naka city jong u Paulus apostol seki Korin sngap kathok kumni namar balai ba ngim semla buram ya ka anjung bahalor tam dena takadaw ba mentangan hikailut baro khanang ba pindup yes ngotho namar pia pulia man don ki ba ye puleru pule klam ngotho pan mentangan pensai pi pai hang ni namar balai pi ong ba ki kenthai kimla ban bat kamrang ba snong sngap hang ni naka ka kitab naka city jong Paulus apostol seki Korin ka ong kum ni penban ha utrai amdan kenthai klem senrang lemne usen rang klem ka kenthai kajing thok mla trekam ra nang ne sakmat kamut kan kala khong pong khong de lut baro khoj phinom la bali ai phinom la bali ai mdere maki kila na kajing la brio jongki handrai u blay trekan rat manta un safar ya lut ya kito ki brio ki ba arsap bar kito ki brio ki ba le hangamei la ne ki ba kwa bor kwa buram kwa spa kwa phau manta un khrwaj lut na phang phinom la bali ai Dena kata-kata ong namar ba phi nyo ben ya ka anjung ba holor tam phi ong la ka dustur ban ya ka wat ya ka bible mo la ka dustur wat ya ka bible hang ta manta te lalap kata ba bha te phimla ban le di yesu manta te lakut pe hang ni la tho la da ki kan thai ki ya sakhamat da ka an kamut kidon ka hok phinom la hiru ban le ai hagari tisinchar jungari India man la uwai pa uwai ukhli senrang ne kan thai sisen ba kilai the bot phimla ban khang kalat ya u leni yaka leni yaki phinom la mla di ai ti hang ni la tho sai ban ha utrai am don kan thai klem senrang lemne senrang klem kan thai ti kini ki kenthei ki long kemi jongi ki banget ki bas ngotho ya ka jing sisa mo manta da kit jenjar kit khunrei te maki de ka dustur ti manta te kamur hapan kit kalah ka dustur ken ti manta kamur la da kini ki long kemi ki kwa ban long rong basnong kila maki kila balim la kasyong ha ka jing menjur lang jong ki nong song snong baro jong kanong kono basnong kinom la raban ban yalam bakla kani kadi kariti sencar pajba kani kadi kari sencar pajba phinom la raban ong bakim la lada menta phi ong bakim la ban bat kamrang ba snong bale ka MDC hang tu KMDC kan thai arngut laingut kila ban chong tu kat ka dorbar authority dustur ki kan thai pat kila ban chong tu du arngut laingut nang ta cerman ru artem long da ka kan thai mo
te kumno bade phi ye ki to phim la bani e kamut di ki kenthai ki ba shanong kandong e phinya lam bakla mlong de na takadaw ngayero e kini kelong keme jungi manta ba kilas dang syai ya sakman nga kerjaan ni phi ya be sakman tila da piyat phi kilong keme ro da piyat kat kum ka an nei jong valor tam phinom cha jenjar phinom kit jenjar syu de na takadaw ti manta pa de ngan puli na ka kitab hawar na ke kitab hawar na kal nong ke balai ka dukot ke bandriu hangni ngan puleno namar bale halor jong kato ka phang nga kersian bha ya kini ki longkemi ke ba dawa manta ban yo longrong ba snong nga kersian ye ki amdei tang ban yo longrong ba snong andre ki snong kita baro ki de ban yo rung sendan ban yo syong dorbar sendan namar bale ba karib ke jandriu baro kam dei tang ya usenrang handai bat kenthei bat senrang bat samla bat temen kamut kita hi ki bat kren ye kejuk ktien kiron ka hok ban syong dorbar phimla ban li ye de na takadaw kalong bas ngau tenat ngan kren ye kata namar nga kren ki jing sisa ngam ju tieng ti menta ka e ka anjung bholor tam ka batai ngi bangi ngi de ban le ngi de ban kam lada ngi ko ngu ya ka anjung bholor tam ngim jenjar kum ne ngim jenjar kum ne kum bangi long menta handrai tang dak jing sya elam bakla sudah hadu bangim sngo tho syu gim dot jing itali syu handrai menta ubleihi un sakentiu ya urangli syajrong bat ya uta uruspa un sabret syatrai ti ubleihi un sale wat ju labla apat to bitar to dom tang bawat le sniu pan handrai ya daka anjung bahlor tam ti mentang an ong ipi ka kitab hawar kal nong ke ba lai ka khot ban riu to kan mau ya u shil terjing im bat ma u un pensuk pensanyi pi wat yu sngo start ya lade to tieng burom ya utrai ublei bat to phet yam na ka jing sniu kane kan wanra ka jing kot ya kamet jong pi ban ka jing aram ya kisieng jong pi to le burom ya utrai ublei da kaspa jong pi da kiso nangkong jong ki jing thung jong pi te kumta ki thiar jong phi kin sadap miar bat ki khra he kin sakan dakawan ko khun wat ju nyu ben ya ka jing hikai utrai ublei ne wat ju sngo salia ya ka jing sneng jong u naba utrai ublei umai ya uba usngau i kumbale pa yala ukhun ba i suk ubriu ubalap ya ka jing stan suk ubayo ya ka jing sngo tho naba kham mentoy bayo yaka ban yakarupa naba kham mentoy bayo yaka ban yakarupa kham phoida maka ban yakaksiar bat ka kham kordor ban yaki paila bat ki mau kordor jong phi kimla ban yarangkat bat ka kabat ha kati kamon jong ka ya ka jing im ka bajalan ha kati kadyang kabat ya kaspa bat kaburom kilenti jongka kipen sngau bha kilenti ya jongka baro kipen sngau hun kalong uding kajing im ya kito kibayo bat ya ka lakhot kibasuk ya kito baro kibabat skak ya ka da kajing stan utrai ulaseng ya kaperthei da kajing sempang ula penyang ya ki beneng da kajing tip ula pen kersoy ya ki umpolio bat kil o ki penhap ya ka umjer ko khun to bat triang ya ka jing stat bishar ban ya ka jing husiar wat sya bakin jingai na ki khmat jong phi te kin salong ka jing em ya ka mansim jong phi bat ukping ya urendang jong phi kumta phin ya suk mansim bat ka kjat jong phi kan om jenthut haba phi shong phin om don jing tieng haba phi thia phin yo thia kanjai wat tieng ya ka jing serkhei ba kan san lemne haba ka jing jot kalap ya ki basniu naba utrai ublei unlong ka jing singan jong phi bat un penjengai ya ki kijat jong phi na usruya wat benut ban le sbun ya ki bakarpat haba pidon ya kalat ban ai wat juang ya upra marjan wat juang ila upra marjan kino sawan biang lasai
an saya pej wajule mta mo jumlien ban le mta lada phila ban le no menta wat ju thau but sniu persya yala upara marjan haba usyong suk syong san bat phi wat ju kanroi ya kaja ban no klem daw haba semlale sniu ye phi wat jurha ya kiriu dakat wat teneng ya ki akor le jongki naba utrai wi sajmet ya uriu kan riang Henry ya ki bahok usyani alut kajing tim utrai ublei kahyar halor kayeng jong kiriu sniu Henry ukarku ya kajaka syong jong ki bahok uben ya kiriu kan sleng Henry uthe jingkarku ya ki bas ngurit ki bastat ki yo benta da kaburam Henry kiriu biet kikit jingja buram kani kaktien ublei asngungu yo ublei dia balik ong kaktien jong ublei namar ba kani kadei ka anjung ubhalor tam ublei ukpa ubah breng ubalasan perkhat ubala ai ke jing mut perkhat ubala ai ke jing sempang ubala ai ke jing stat ha ubrio ba untho ya kini ki baro ki bade ki sur ki jong ublei bat amdan ba ka anjung bahor tam ka bakla Henry ka jing im jongi hi ka bakla ti de na kata kataw ti ya ka ka ba phi sngau thu la ne phi perkhat ada phi don ya ka ne ka bible sapuli ya ka sapuli hidala de pule perkhat puson ti kitu ki bomdon ti ki haban ni thiet ken kani kamut da ka ba phi don hayeng nai perkhat chu rong balang jongi bible jongi kam tho omta te wat ken ba phinyo lada ka sngum manto ye phi to wat ba phinyo wat hadu ba phindayo ti namar balei lada kamdon ngam semla puli bat nai lam bakla syu nai ong krislam ler namar balei ublei ong kumne mo yangi kibrio bor khoj ong kumne dei ma phi kibrio bajet yang amo dei ublei ken bajet yangi dei ublei ken dei manga ong ublei bajet ya phi mo dei ma phi bajet yanga bajet ublei dei ublei ken bajet yangi das ngau thu bhai kata de na kata kataw baya ka baro ka ba ublei ule hanga ngas ngau hun ba kat ba ule bat mat keno da ong ubet nga kemen da phi ong buat nga kemen susu bal ada phi ong ru ubunya nga kemen susu te ngam don ke jing ngau pher namar nadu nong kong kisngi ki bangang keren suwa bangat panlai ya ka YouTube channel jongaru ngam semla perkhat bangan yo mentoy la ngan yo pisah ngam semla perkhat ba ka pisah kan long ka jing im jonga Henry nga perkhat ba ublei ulong ka jing im jonga ba dei ma uhi ubala ai kani ka jing im yanga kam don dor e kaspa ka pho khmat jonga kam don jingmut nga pendon kam ye ka pisah tang ba ngan dei bala ban pendon kam dei bangan kwa raha kam don jingmut yanga kam don jingmut toy pida ai ro bangam tre re pisah nganang la banga sarnyut nganang la banga khat ej nganang la banga trisitom banjaw kasar ya kabangangan kwa lalot lane ba phin ai sngo bhaya nga da ka pisah nganom tre dari leiru namar ukenrat jonga ublei jong ukpa jonga bah beneng umsya nga bangan le kumta umsya bangan yo buram ru umsya hiru yanga bangan khwan lalot ika boro Henry ngan ong yepi tang kawei ka ba ublei ukpa wong bangi dei ban kongu yaki anjong ubah rotam kata ka anjong ublei ukpa ngide man kongu tang yu ladangim kongu yu ngien jot de na kata kadaw jing pelat jongai ka YouTube channel balei ba ki yu bat ki ong balei ba ngatim mo Henry to bitar tang bawal le asniu ti dan ki baong ba ni nga nadu ba ngayu ya phi ba phi kran ha ki YouTube channel la ne ba yu ki media ngating ba ye phi ngong kumno phi ting haba phi ting ru nadu man suang along kum ngajulong ti ka jing ting kamot kadon ka sebari mo Henry nga ong yu phi ba ngam simla buri iki boro ki ba try ublei ong nga bangan keren ong nga bangan dia tu ngan sule kat ka ba ong
Henry to ngap ya ka ka ba ka anjung bahalor tam ka hikai yang iban le ladang im le amdan porshu ladang im ko ngo iki anjung bahalor tam amdan porshu Tiatang kini kentien kublai sibon ifi bro.